Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Dorbar Shnong Nongkhyllem Nongthymmai ha ka 17 tarik u Naitung 2024 ka la plie paidbah ban rakhe ïa ka jingïaid lynti kaba 75 snem naduh ba la seng ïa kane ka shnong. Ha ka jingrakhe ïa kane ka lyngkhuh snem la sakhi lang da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar uba la long kum u kongsan ryngkat ka jingdon lang jong u MLA ka Nongthymmai Constituency u Bah Charles Pyngrope, u Chief Executive Member jong ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem, u Syiem ka Hima Mylliem u Pa'im Ainam Manik Syiem, u Rangbah Shnong jong ka shnong Nongkhyllem u Bah Bawan Khyllem ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nongkhyllem. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ka jingïakop shna muhor bad thoh mat pdeng na ka bynta ka jingdap 75 snem jong ka shnong. Kumjuh ruh la sam ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ka jingïakop mareh marathon bad ka jingpynher ïa ki balloon kum ka dak ka jingplie ïa ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh 75 snem jong ka shnong. Ïarap ryngkat bad ka shnong Demjling. Te ngi ai ka jingthapki ba kham jan shuh shuh ïa. Hooid, kumba phi tip hi ba ki rangbah shnong ki dei ki kpa hapoh ka imlang ka sahlang. Ki dei ruh kiba kit khia ïa ka kam ka jam, wat la ma ki khlem ïoh ïa kano kano ka jingsiew. Ka dei ruh ka jingaiti met bad mynsiem jong ki rangbah shnong kiba lah ban pynlong ïa ka ri ba ïeit jong ngi sawdong sawker ba kan teh lakam ïa kano kano ka jingsniew. Kumba phi tip ba ka dei na ka jingdon jong ki rangbah shnong ki lah ruh ba kumno ban teh lakam ïa ki jingsniew kiba ha rukom, kumba phi tip mynta ka jingjyllei jong ki jingsniew bapher bapher. Lymda dei ba don ki rangbah shnong ne ka dorbar shnong, ngim tip shuh kaei kaban jia ïa kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, kumba phi tip hi, kumba ong i Bah Ban mynne, ba ngi hangne ngi ïaid ryngkat ha kata ki lai tylli ki mawbyrsiew. Hooid, kumba phi tip, ka hima, ka raid bad kumjuh ruh ka shnong. Ka dorbar shnong ka don ruh ïa ka iktiar kaba khlaiñ bor tam hangne hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kumba phi tip, shu buh lada wan mano mano, shu buh wan ban na ki briew na ba khlem ka jingtip jong ki rangbah shnong, kim lah ban rung hapoh shnong hapoh thaw. Lyngba ka jingtrei jong ki longshuwa manshuwa, ngi ïohi ba kane ka shnong kaba ïeit jong phi la ïoh ban rakhe ïa u mawmer ba 75 tylli jong ki snem. Kumba phi tip ba i Bah Bawan i dei ruh i rangbah shnong iba hynriew jong kane ka shnong kaba ïeit jong phi. Kham ñiar ban lap ruh ba kane ka shnong ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Hooid, ka don hi hangne hangtei, phi tip hi ba ka kam paidbah kan ym lah ban pynhun ïano ïano ruh. Te na ka liang jong nga ha kane ka por nga da kyntu kynpham ïa ka dorbar shnong Nongkhyllem ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur bad ruh ban ïatreilang bad ki bor kiba halor na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Hooid, ngam lah ban klet bad ruh ïa ki longkmie bad ruh ïa ki seng samla ba phi ruh phi dei ki bynta kaba khraw tam hapoh ka shnong ka thaw bad ruh ban ïa kit ïa bah lem ïa ka bha ka miat ka shnong. Te na ka liang jong nga da kitbok kitrwiang ïa kane ka shnong Nongkyrhiam kaba nang ïai kiew na kawei ka por sha kawei ka por, bad ruh ba ai ba ki rangbah shnong ki jong ngi ruh kin nang trei hok ïa ka kam kaba la pynshet ha ki. Hooid, ngam don bun ktien ban ong, hynrei tang kawei, ba nga long uba don bok shisha. Namar ha ka por ba don ki briew kiba kylli ïa nga, ong Bah Charles, nga long MLA sha nongkyndong 10 snem, bad sha sor ruh mynta la ngan poi ka term kaba ar, long 10 snem. Ka kham suk shano, ki ong, sha nongkyndong ne nongsor? Nga ong sha nongkyndong ruh ka suk hi. Tangba ha sor ka suk palat. Ka daw ka long ba nga ïohi ha kine ki snem ba la dep, haba baroh kawei ka pyrthei ka ngat katu ka jingshitom, ngi ong ka COVID-19. Ym don uwei ruh ha ka jylla ka jong ngi uba sngewthuh ïa katu ka jingshitom. Bad ka jingbatai ka wan man ka sngi na kawei ka por, na kawei ka jingbatai, kawei ka por, kawei ka jingbatai, haduh la kulmar lut. Wat ïa uba khlad ruh ong tep 12 ngut shapoh. Hadien ba ym lah ti shuh ki ong em, kane ruh la biang. Ka jingbatai ba bun. Hynrei nga hap ïaroh ïa ka Synjuk jong ka Nongthymmai Phylla, ka Nongsynshar Shnong. Ki rangbah shnong baroh 15 ngut ki ïatylli bad ki la kit kane ka kam ban peit ba baroh ki nongshong shnong jong ka Nongthymmai Phylla, ha ka jingïalam jong u President bad ba wan Secretary, ki la pynsting, ki la kit ïa kane ka lyngkor kaba khiah ban peit ïa ki nongshong shnong baroh. Ki shnong baroh, ngan ong jingkyrteng, ki rangbah shnong ki ïatylli. Katu ka la pynsuk ïa u MLA. Namar ba nga sngew ha katu ka por ki la don 16 ngut ki MLA lane 16 ngut ki rangbah shnong ryngkat bad nga. Hynrei kane ka ong ba haba ngi ïatylli, kam don kano kano ka jingeh lane ka jingshitom ba ngim lah ban kit ban bha. Ha kane ka por ba wan nga tip ba ka kam jong phi ruh kaba khia. Imat kham khia ka kam jong u rangbah shnong ban ïa ka kam jong u MLA. Namar tang shu jah ei, phone beit rangbah shnong. Ha? Ko Bah Bareh, peit katu ka shnong jong phi kumta kumta kumta. Jaka ban peit ma, peit rangbah shnong. Kham suk. Te nga tip ka kam kaba khia, ka kam ba phi ïatrei da ka mon sngewbha. Te ai U Blei un ai ïa phi ka bor, khamtam ïa phi ba wan, ba phin nang trei shitom na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka roi ka par jong ka shnong Nongkyrhiam. Te kumba la kren Bantli, nga tharai ngam im shuh sa 25 snem. Te ba ka kyrmen, lada dang im ngan ïoh ïeng biang hangne sa shisien ban ai khublei ïa phi ban rakhe ïa ka centenary. Nga dap kane sngewkmen ba nga ïohi kum kane ka program ba niar ba ngin ïoh kum kane ka program kaba ngi kum ki nongmihkhmat ban leit kum u chief guest. 75 snem ym dei ka por kaba tbang. Te khublei shibun ïa ki riew rangbah ki dei ki founder jong kane ka shnong. Ym lah ban klet. Ki dak kti, ki dak kjat, ka jingsneng ka jingkhraw kaba don burom jong ki ka hiar pateng ha ki riew rangbah ka pynïaid shnong mynta. Ka jingstad ka jong phi, ka jingïohi jngai ka jong phi, ka jingïatylli ka jong phi, ka dei shisha ka dei ka dak ka jong ka jingjop. Nga sngewthuh lada ym don ka jingïatylli ban ïoh ban celebrate 75 years is not a joke. Kumba ong i Sir mynne nga la mut lypa ngan kren. Hangne la kren lypa ha khmat ngan ban meng sa shisien. Ngi kum ka sorkar baroh kawei ngim lah ban klet ïa ka bor ba jong ki nongsynshar shnong synshar raij ha ka por Covid kaba ngi lap ka jinglanot kaba ym lah shuh ban klet iwei pa iwei tharai. Nga kynmaw ha katu ka por ngi la ïaduh thiah duh dem baroh khoit hynrei kiba duh thiah duh dem tam dei ki nongpynïaid shnong jong ngi bapli dam don ma ki tharai ngi kum ka sorkar ngin don ka jingeh kaba khraw ha katu ka por. Kumba ong i Sir mynne ka jingbatai kaba jur man ka sngi ka mih da kawei la long doktor lut ïa baroh ha katu ka por. Nga kynmaw lei don ki doktor kiba wan ha constituency jong nga ki ai awareness. Ki paidbah kim sngap shuh u doktor, ki sngap pynban ïa ki driver taxi. Haduh katta ka long panic ïa ngi kum ki nongïalam. Nga ruh MLA uba sah sha shor ka ong ïa nga wat wan constituency shuh, me u nongsor men rah Covid shane. Haduh kata ka pat ka la poi. Hynrei haba khatduh khatwai da ka kti kaba sbun, ka bor kaba sbun, ka jingïohi jngai kaba sbun jong ki rangbah shnong ka jong ngi baroh shi tyllup, ngi dei ki nongjop ha katu ka por Covid jong ngi. Te khublei shibun ïa ki rangbah shnong, ïa ki raij hi baroh kawei. Ïa katu ka por wat la ka dei kaba la kham snem ar lai snem, hynrei ka sorkar haduh mynta ka sngi ka kynmaw ïa phi thik ka khlem klet shuh. Te sa kawei ruh nga ïohi ba ka jingthmu ba bha jong kane ka shnong, kumba pyni i ma mynne i secretary imat, ïa katu ka design na ka bynta ka jingïohi jngai ngi kum ki rangbah ka dei shisha hi. Ka shnong ka ïaid ryngkat katkum ka por, katkum ka juk. Hynrei ngam lah shuh khlem ban ai khublei kyrpang ïa i MLA, nga sngewthuh khlem da don ma i, trai kane ka constituency kam dei, kam long kumne kumba ka long kumba nga ïohi. I dei ruh iwei na i MLA kumba ong i ma mynne i bym ju kangah. Wat ïa ngi kiba nabar na ka constituency para MLA ruh, i sar i dei iwei, is one of the most approachable leaders in the house. Katkum ba long mynta i set ka nuksa kaba bha ïa ngi kum ki MLA kiba kham khynnah hadien jong i ruh. Te na ka liang jong nga ka long kaei, hynrei nga pynpaw jingsngewkmen, ngan ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka shnong ka jong ngi kaba dap 75 tylli ki snem. Baroh baroh ngi ïa khmih beit trai. Kumba ong i ma mynne trai, phin sa ïoh ban pynleh dang ha ka spah snem ka centenary. Balei ym ïoh, ïoh beit. Wat ong re ïoh ngim don shuh, ngin don beit, balei ym don. We always have a positive things always in our mind. Kata ka dei haba ngi kwah kum briew U Blei u ai. Lada ngim kwah ma ngi U Blei kumno un ai. Te kane ka dei ka jingsdang kaba rit, ka burom kaba khraw kum ka shnong, ngi la ïohi kumne. Te ka burom ruh ïa ngi ïoh ban ïadon lang bad phi, ïoh ka lad ban ithuh ithaw ïa ki nongpynïaid shnong pynïaid thew, ki riew rangbah na ki jaka, na ki locality bapher bapher. Ngi sngewthuh ba tang kawei hi, kum ong i pa em mynne, ka ri dustur ngi Khasi ka pher bha. Nga dang ju ong ïa mynne ba ban, nga kynmaw don kawei ka culture program kaba ju don na Jaintia, katu ki ong ka plates dance ka ktien phareng. Nga kynmaw baroh ki Union Minister, wat ka Sonia Gandhi u Prime Minister u ju kynmaw bha ïa ka haba ngi present ha Delhi. Ka culture ngi ka long unique bha. La phi peit leh ka shad syiem ka long kum kitu, peit leh ka Behdieñkhlam ka long kumtu, phi peit leh ka Christmas ka long kumtu, ka long so unique. Yes, we may be small in number. Our uniqueness is always make us strong. Namar ka jingjop hi kam shong ha ka jingbun paid. Ka jingjop hi ka shong ha ka jingïatylli. Ha ka jingïatylli. Ha ka jingïatylli. Kane ka dei ka dak kaba phi lah pyni ka jingïatylli jong phi. Phi la lah ban pynlong kat kane ka program kaba don burom. Khublei shibun. Na ka liang ka jong nga ruh ngam don ktien shuh ban ong, ngam ju dei uba kren slem ruh. Hynrei ïoh kum ki rangbah jong kane ka shnong, ïoh phi donkam ïa nga, you are free to come in my office at any time.